liang jong nga kum u rangbah shnong la jied mynta sngi kum nga jop ka election. Ngi shakhmat ngin ïatrei kham bha hi na bynta ka shnong. Ki nongshong shnong kin ïashim bynta lang baroh, naduh ki longkmie, naduh ki seng samla. Pat ïa ka shnong hi baroh kawei. Ka thong te ka dei ka ngin pynbha na bynta ka shnong. Tang kita hi bad jingjynjar naduh drugs, naduh ki jingdih jingbam hapoh Mawlai Nakwar. La long phi na peit naduh ki Banaba ruh bun ki la kren lut ïa ka shnong Nakwar. Te nangne shakhmat katba lah hi ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad ki seng samla, ki seng longkmie kin don bynta lang baroh. Ngin ïatrei ryngkat ngin rat jingkhong ïa kane ka jingïaseng hapoh Mawlai Nakwar. Te nyngkong eh ngi ai khublei ïa ki paidbah baroh kiba wan thep ïa ka vote ha kane ka sngi. Ki long kiba jied ïa i Bah Mon, ki long kiba jied ïa ki lai ngut ruh, ngi ai khublei lang ïa ki baroh. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng samla, hadien ba ngi la sngewthuh ba i Bah Mon in ïoh ïa ka jingjop, ka la don ka jingïakren kaba nyngkong eh, kaba ngim peit nyngkong eh ïa kiei kiei baroh. Hynrei ngi peit nyngkong ïa ka shongsuk shongshngaiñ jong ka shnong. Bad kumjuh ruh ngi sngewsynei na bynta kine ki drug addict kiba na ka liang jong ngi kum ka seng samla ryngkat bad i rangbah shnong iba thymmai mynta ngin lah ban ïaid ban ïarap lem ïa kine ba ngin pyrshang ruh ban buh ïa ka counselling, ïa ka clinic kyrpang na bynta jong ki. Bad kata ka dei ka thong kaba nyngkong duh. Kaba ar ka long ba ngin peit ïa ki nongshong shnong baroh khoit, khamtam ïa ki duk ki rangli, ba ngin lah ban peit ban ïarap lem ïa ki ha ki bynta baroh kat kaba ngi lah kum ka bor shnong. Bad kumjuh ruh ha ka liang ka development bad khamtam ha kaba ka synshar ka khadar na ka liang ka jong ngi kum ka seng samla ryngkat bad i Bah Mon iba long u rangbah shnong ba pura mynta, ngi ai kane kawei kaba ngin ai ïa u paidbah ïa ka jingshakri kaba bha tam, kaba u paidbah un ïoh un sngewhun bad khamtam ïa ka report treikam bad kumjuh ruh ïa ka jingkheiñ jingdiah, ka report jingkheiñ jingdiah nangne shakhmat ngin ai kan long transparent. Ïa kane ngin ym lah ban ong ei ei namar ngi ngi long ki nongshong shnong na ka liang jong ngi ïa baroh ki paidbah kiba wan bad ngi ngi la ong lypa ngi ngim don pisa. Ngim don pisa bad ngin ym treh ruh ban ai pisa namar ngin ym pyndonkam bakla ïa kata ka kyntien ruh hapoh shnong hapoh thaw. Hynrei ïa ka sha ka dud kaba ngi lah ban ai na ka liang jong i Bah Mon bad ka ïing, kata kaba nga klet ban ai khublei ba ki la kyrshan tyngeh bad ki ai kata ka sha ka dud. Hooid ngim lah ban ai kaba biang ïa ki hynrei ngi ai tang i sha bad i biskit ruh ka la biang. Hynrei ïa kiba kum kita kiba ka phi kylli ïa kata ka jingai pisa ngi ngim don tangwei, hynrei lada ki don kum kita ruh ki paidbah nangne shakhmat kin kynmaw ba lada phi ïatrei lang bad ngi wat pyrkhat ba phin ïoh ïa ka pisa, hynrei ngin trei na bynta ka jingbit jingbiang jong u nongshong shnong. Khublei shibun.